Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Ka sorkar India ka la kubur ba ka la ïoh ïa ka jingkyrpad na Dhaka ban aiti noh ïa ka Prime Minister barim jong ka Bangladesh, ka Sheikh Hasina, bad mynta ka dang bishar ïa kane katkum ki kyndon jong ka aiñ. U Bah Ktien jong ka Ministry of External Affairs, MEA, jong ka India, u Randhir Jaiswal, u la ong ba ka India ka kloi ban trei na ka bynta ka jingmyntoi ki paidbah ka Bangladesh bad ruh ban wanrah ïa ka jingsynshar paidbah ha katei ka ri da kaba don lang ka jingshongsuk. U Jaiswal u la kubur ruh ba la ïoh ïa ka jingkyrpad na ka Bangladesh ha kaba ïadei bad kane ka kam bad ruh ki dang pule bniah ïa kajuh katkum ki kyndon jong ka aiñ. Ka Bangladesh ka la thoh ruh sha ka India ban aiti noh ïa ka Sheikh Hasina hadien ba la rai phasi ïa ka lyngba ka International Crimes Tribunal, ICT, kaba la long pyrshah ïa ka jingleh jong ka Hasina. Kum ban shu kdew hangne, ha ka 17 tarik ka ICT jong ka Bangladesh ka la rai ban phasi ïa ka Sheikh Hasina hadien ba la shem dien ba ka don kti ha ki kam pyrshah ïa ki longbriew manbriew lane kata ka humanity ha ka por ba ka long ka jingïakhih ha u July 2024.